ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak orange Nissan looms hop ho near fire brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka 3 Olives restaurant bala play nakbentaban shakriya phi hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka jakai le kai bapaw ha Shillong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise kalong ka jingkman ka bakraw yikipaj ba nong Shnong jong ka Shnong Umbi Mathan kabalong ka way ni Shnong kabadon kampaji nagasor nong po bat kabadang don kamha ya shibun ki kampenroy hadin bala pelipaj ba ya ka Ïingdorbar baka Shnong kan yo ban pendon kam nagabenta ban penlong ya ki jing ya kendo bat ki jing ya lang jong ka Shnong ya ka ni ka Ïingdorbar la tailang baka Skhim Special Rural Work Program ha ka jinglut ka ba arlak tengka la pelipaj ba da UMLA jong ka nongpo constituency uba Meral Bonds im harengkat ka jingadon lang jong urang ba Shnong ka Shnong Umbi Mathan uba Alfred Langi uba SD Matong bat ki wei de ki reurang ba jong ka Shnong ki long kme ki long pa mat ki samla jong ka Shnong mandaga sngi ngidon hagani ga jaka haga ba ilayo ban pelipaj ba bat ngi kerpat ya ki nong Shnong bapin sumar bahai gani gayeng bapin pej ba numdon bapenjot penprai ka numdon bapenjabo ya ka lipin sumar baha pin sumar khut bad hagaju ko por kalong ka Ïingdorbar ka bakum ka executive committee kum ka Dorbar Shnong pila ban pendon kam ya ka hagajing ya lenti jonga ko munong mikmat hakini ki arsnem siteng tam laisnem duna menta kidadon sibun ki kam ki bangila persang bentrei hapo konstituensi bad hagaju ko por ngimla ban klem da pen pau ko jing sngongu yai mehe doktor di lapang MLA warim jogonong po konstituensi ubalelam ubala penlong yang akum ni kumbangalong jing kerku ba ulat he hanga simet ilayo bania trelang hagi por ge bladem kijing ai jingmut ki ba pher bad habang yo bania trelang adu ban ai jingmut na ka benta bania rap ye kene giyin kiran sibun ki agenda ki bana kaliang jong i kwa ban tre hagi ki por namar ki daw jong jing sitom jong met ila haban songno abagi babun ki agenda ki kampen roy ki bangi dang ye tre hapo konsensi kede kamram jongau MLA bomenta bangan pendep itu ki kam jing temu jing angnut jong ipaj ba nong Shnong apo ka nong po konsensi namar kata kum ki nong Shnong ni so komen sibun hakane kisni nalor ngeliyo ban pli ya kane ka Ïingdorbar bala penmang bag Srwp scheme ladon kane memorandum ka baklabu ru akmat jongah kane ko por bang asno bonong kani ka Ïingdorbar ka jongki menne habang iladap ban pli habang irung sapo idang syam bagalong ka batli la si sa pi film pensngo ang ni ngiging don kam tipi suki pidon em ngamtip ke Dorbar Shnong en suki ra po Ïingdorbar asno bakum Ïingdorbar la si sa pi film pantang ba habok sud atu de ci ba ejer de suki cheji den mar tang asno ba hab ai ke suki la kamno kumbalai phau tli e yepi Glad you know how,